Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ka jingtung yung nomentet kondisi kadai kaju ke agreement kaba nadu usnam arajar hakandai hakapor ba ilit Dr. Perroy bidang long speaker bidang deiru presiden de hadu mentang adang don ketinggai ke baskam ba u chief minister un rom ya ketaka jingyate kata kapor ba ilit Dr. Perroy kan ba ne lu galong kuway na ki senior member hang ni po council ban ong di priu ba rimba ka politics ko sa council nasnu ba ka jingjit jong ba don na kapor i banong nang tet ni ka dei sia ka burom ka dei ro ka jingkerku na ka benta council na mai lala ban no sina sibu tengam ngai ba nakaliang ka sarkar makan wengi dewa nakawen ta ka syong hati na makina nakabot denre namnget makin wengi naman kat ka station ko jong i la da kiwen ta ta sa